tay để mà oh ditunjuk ibu wanita. Saya sebelum dapat cuma ya dalam saprek tak ayu saprek itu. Dan dia bilangnya ya. Mau to kado deh, kado. Halo. Kado minta ko seal karo, बाद में seal करेगा कोई बात नहीं, अभी kado. और इधर में आओ जल्दी. ओ मीटर का नंबर देखो, रिचार्ज कैसा क्या है, कैसा नहीं क्या है, वो भी देखो हाँ. Shisngi hadian bagahnya Trap Youth Council sang kemiak lahir jurip Gibrio ki bamdai nak jela ki basabian ha kejaka jongka cantonment board marjan bagathemetor. Balap ekajing pedon kambian ka boarding elektrik de kini Gibrio ha ka pun terek wiayong arhajar arpusau kinong trek MEECL ki lahir bandrat na phangye ki waya light na kejaka. Hagini gesngi na kaliang kinong yalam ke HYC kila herlang sekane ke jaka bagi lalap bagi Gibrio hasyo abanwan kinong tray ke MEECL lada ban od lupa ya barok ki waya light na ki yang joki habagran kilat patai kubor na kaliang presiden ke HYC ulaong bagajing od ki basa agane ke jaka ki waya light ka pauchai bagran ke jingi tray lang hapadeng kinong tray ke MEECL bad kini Gibrio kum ta kaseng kadawa na katanat bagadi ban buok da kajing toket halor kania. Hadin bami ketua kubur ke bana kalian dapat seng menden ke sini lawan yang ni kerja nalor bangilap begini Gibrio ke song bean yang ni kerja kelem ke jingbet jongno ngilap ru ba kiring tu ya kalait hadin bami ketua kubur nak kalian jong keseng menem step ngiyok jingtip ba kinong tre jong ka MECL ki officer jong ka MECL ki lawan yang ni kerja ban le ya kebodon kam nengkong hot ngisngo ban pau ya ka jing ai kublei ya kajing simkia jong ki officer jong MECL ba marsen mi kajing wan jurip jong i menden kesini mata kesini kila simkam akaba kilawan ban ot ya kalait jong kini ki yeng ki ba laring tu lengba ki meter na ki wei pat ki yeng ki ba MECL ka airline reha kajuk ka poru ngasoban penpau ya kajing sudiau ba ki bor sarkar la kalong ka MECL na kinu ki boru ba kini ki bor sarkar ki kendit benriam tat onda bangi kum kaseng ngipen i ki jing duna ki ba maki akajaka kamdei syu ka kamram ka jongi bandang ong ki bandang kentu ki bakin le yala ka jong ka kamram regas basosi kalong batat onda ki seng bhalang dan tat onda ki rupat ba ki pen i ka jing duna ka jong ki kini ki beriau lane ki bor sarkar ki sim lane ki kendit thia kani kadi ke ka ba na kalyang jong kaseng ngimla ban priang ngiso ban kentu ba lomba kani ki jingja ka belajar menden ba mentah ka singi ngiso ban kentu ya ka MECL nang ni syakhmat ba kumnu kimla banyo i bada ki spa teli ki yeng ki pendon kam bakla lani ki tu ya ka boarding elektrik lembah kajing a jong MECL hakajing tip ka jongi kini ki brium dei tang baki syu tawa lani ki syu ring lembah ki nakinu kini ki plug lani ki light ring pun ki ring hinda ki meter kajing keli ka long ba utau meter reader ubaka MECL ka pha man lau benai ben lit pet lani ban shim jing ken ki ben light ki le ayu ilayo urban keren bad SDO jong ka revenue badai pet ya kani ka jaka jong MECL ngilabu jingkeli ya uba balai meter ridau jong pi umla ban pet bakini ki beri kiring tu lani ki highlight tu sengini ki jaka dan nakaliang ka jongi ngilapan paru da ka basya ban tu ya u ba ude ban simkam wat ikini ki meter ridaru man ngimtip bayo lesi kini ki meter rida lani ki lineman ki jong ka MECL ki don bentalang hak ban supply tu ya kalai neki don jing yo nong lembah kani ki jing highlight ciki spa teli ki long yeng kami ngisngo ban kentu ka MECL bakadai ban conduct inquiry ya kani ki jing ja khnang ban pensitom ladalap lalong ki long yeng ki ba itu ya kalai la kalong lineman la kalong yo meter rida ladalap bakile ki don bentalang hak ban itu ya kalai ka MECL ka de ban simkam halor kini ki beri ki don ki ha jing sisa ngirung yo jing tip menem step ha ko for sipo khat UBJ baki MECL ki don kani ka jaka ya ka bahadien bangila yo jing tip ngilawan lang kani ka jaka nrengin dala poy kani ka jaka ngi keren bigi officer jong MECL ki badai pet jaka vigilance cell ngilap bakini ki brio nadu men step kila da ban on pai ki wayar ki ba highlight sigini ki jaka ngisngo ban ong ba kani ka pen isai bakadon ka kajingya trelang ne kajingya subut padang ki brio ki ba tep ha ya kani kam tengah soban kentu ya ka MECL bakadai ban kandak ya ka inquiry kana mantep pala dadon sya ki brio ki ba ya don benta hak ni jingrung tu ya ka light de ban pensitom ki kat kumgaan
Hadirin kanian nak kalian ginong yalam kaseng kilalet benikendu yu Chief Executive Officer ka Shillong Cantonment Board u Ayush Moria bandawa badi banbang no mardor kibrio ke basa agane kejaka. Hagini kejingi kendo nak kalian u Chief Executive Officer ka Shillong Cantonment Board ula pentep baha kabede begejaka baha bahapo ka Cantonment Board dan nak jong kisnat kibremen pen bad kani kejaka ka bahapo ka jong pet ke Defence Estate Office na Guwahati. Badu Chief Executive Officer ula pentip ru baka Cantonment Board kadang-kadang hapdeng kejinya kun mukot duma banbengnya borok ke basa abian haka jaka jongki. Uba Roy Kupar Sendram ula pentip ru baka seng kalapan na kejing thok na CEO ka Cantonment Board kenang baken la ban bud dia ne kena gemat ki bor ki badi kimi ya kena kejaka. उधर की करना वो लोग घर में वो लोग अलग अलग तो वो लोग अलग सब अलग अलग Di hadirin mengilawan banyak kendu yang CEO ke kebana kalian ka jau la pensya kalong ba hapo ke Shillong Cantonment Board ki don arlai tili kwe pak ki buat ki bapet ya ki lengkot cakap hoi ka hap hapo ke Shillong Cantonment Board mereka don ka cakap ka bapet ki army ka don ka cakap ka bapet ka Defence Estate Officer dia da ka DO bat kata ka Defence Estate Officer ka office ka jong u ka don hapo Guwahati. Di ulah pentip ru yangi habai dei bakani gajaka Defence Estate Officer kidon hapdeng gajinya le ya ka kes na kabantaban be gitu gibri na gajaka di bantip company ya kata wong bangi hap ban let dan ban kendu ya ka DO office kebetulan po Guwahati di nakalian jong kaseng kenang bakan nom official ka jing tho ka jongi ya ka bangi ngi tho nakalian ka jongi mata kasnya po Shillong Cantonment Board ngila ong ya ka yaw CEO bu de ban panpai yang ngi da ka jing tho nang mangi nakaliang ka jongi kang long official bukum juru bangin sotu sya ek kasinjam ka banang ni sakmat pat ka bangin shim te kata kalong ka jinge kren kumangi sotu imenta kalong bay kani ka jaka katu ka plot kade ka bapet da ka Defence Estate Officer ya ka bab office ka don po Guwahati bat ka baar kalong ba ka don ka jinge le kies apren ka Defence Estate Officer ba kiway pat ibru ya ka ba nakaliang jong ka Defence Estate Officer kila IKS ban punmi no itik brio na kajaka ya tik katkum ka jingong ka jo wong ba umtip ya ka status sa ka kies ha ela ya minu kaya te ban tip khamsai kata nakaliang jo ka seng hadin bangilayo ya ka juba na CEO jong ka SMB jong ka Shillong Cantonment Board ngin salet pat ban ya kendu ya ki board ki badai pet ya ka kata te kata ka de ka jing kendu ka jong ni mata si ya CEO jong ka Shillong Cantonment